Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Namar ka jing Jingkiew biang jong ka jing pangko bet khat khandai hapo kari. Bat kat kum ki hukum ki bayadai bat kilat jingada. Nagaliang u secretary jong ka Sorkar jella ubadai pet yakatnat home political. Ula batha bakhnang bante lakam yakani ka khlam bakan sapriang keleng-keleng. Labatha ya baro kinong shangnong jong ka jella bakin bot thek pathek yakilat jingada. Daga baki phong yakimas haki Jaka Paidbah bat ban yang khampaji iwei na iwei. La hukum ru ya baro ki Paidbah ka jella bakin let ban ai ya ka precautionary dose ka bom dan kam siu pisa. Ha ka ba ya ka te ka jing ai ya ka te ka dawai kan longkum shibanta jong ka COVID vaccination amrit mahatsaf kabalas dang nadu ka khat san tere unai tung hadu ka lai phau tere unai luar arhajar arphau ar. Kaban sa ai ha ki shlem treikam neki office Sorkar bat kum jo ha ki shlem treikam ki reusimen ki karkhana ki Jaka yeng bat sange Jingkiew bus ha ki school bat ki college. Hagate ka vaccination kam on ai ya katika bat kum jo on sa ai ru ya ki sirnon kum kadak bakila de ban ai ya kate ka dawai.